Shisen hakabe kapor don uwe ubriu uba imsngi daga bapelang yaki mau padi ki hayo. Bat hagani gerkom utre shitom man lakasngi nando dang step hadu bandemit ban pesa yaga yeng kasem jungu. Bat hagabe kasngi ushim yaki taki mau. Kumba julong himan lakasngi daga jingtmu bandi yaki taki mau hau tau unong thet yaki taki mau. Bat haga jung pela jungu ulab ba utau bru udi yaki mau ki bab I pela ba. Bat udi yaki taki mau ki bab pela haga dor shi hajar tengka uwe. Bat ukuli na utau unong di yaki taki mau ki bab pela. Bana uyo yaki taki mau ki bab I pela ba. Nang ba mangaru ngan pelum kum kitu kejep mau mangan di yaki. Bat mangaru ngan laban kamai daki hajar kumba kamai mapihi. Bat utau unong di ujubab kumne. Kide kitu kijo ki mau ki bangat hit napi. Henry ngasyu pengkala ya kadur jengki bat airong yaki. Bat haba uni unong belau yo asngau ya kene ulanang sngau si shushu. Bat wong bangat rish tampar o chisngi panwan ra ya kini ki mau shapi. Bat ngadi ya kini ki mau hagador ke batat bah hapi. Henry unepat ususyong hadukan ukamai daki pau hajar. Tak batre tang shipang daki taki jo ki mau. Bat utau trai jong kata kadukan ujubab kumne. Om don kiban ai pisai pi hadokat no pitre shitom. Henry kin ai pisai pi hadokat no pilak bantre ya kata kakam kabasaiso. Kin om kami ya ka sep jong pi Henry ki kami ya uso uba pi pisai. Ki parlau pi eja jonga kalong kabasai bha langba jong kan ka jingit ho kana ka langkot baka jing tre shitom jong ubriu kam la ban yarap ya ubriu. Namar lada ka jing tre shitom kan penerus pa ya ubriu. Ngatharai unong bela unlong ubriu barus pa du hak perthai. Namar om dan briu shu ha perthai ki batre shitom parat ban ya kinong bela. Henry rengkat bat kata ka jing tre shitom lada pila panwan ra ya usok ha kapor ka baduna. Bat kata kalong ka badon kame. Bat ya kata ki khot to tre danang wat tre shitom. Namar kibriu nakirta kiai ong ya kene hapo jong ki imlang salang baka jing tre shitom ka wan ra ya usok jong ka jing kemen. Henry menta kalong mark hongpong lada fitre shitom kat nuru lada film nang mantre film la ban yo ban khet ya uta usok jong ka jing kemen usok jong ka jing job ha ka jing im jong pi. Dena kata kadau ngawan ra ya kene ki video ka bakar pang menta kasi na ka banta jong pi. Bangin long kibriu ki batre danang om kibriu ki batre shitom. Kubla ya pi ki parlo pi jenga manganga de remingson bamon pat nagapor syakapor ki wan ra pi kum kini ki jing itu khana kum kini ki jing senang ki bala ban wan ra ya ka jing kala ha ka jing im jong pi. Ngan benta ya kene ki video jenga hakin nyau teli ki benta bat kawai pakawai ka benta kalong ka bakong sana bapin sngap ban yo ya ka jing hikai kum nu bangin san ha ka jing im jongi. Kabanengkong Hashwa bapin sedang ya kanu kanu kam pidi ban syai bah ya katu kam ka bapitre. Bat ha bapitre ya kanu kanu kam pidi ban perkhat shwa ya uso uba kumnu ngan yo ladang atre ya kani ka kam. Bat kumnu ngan le bangan poi sya kata ka thong jong ka jing job. Namar lada phim skau tho ya kata ka kam jong pi phim la ban job ha ka jing jong pi. Bun kibru ki penlut ya ka por jong ki ban penjana ya ki ki barit ki bom don babna lani pe. Ban le ya kanu kanu ka jai kam don ar jat kibru. Kiwe ki de kitu ki ba hapan le ya kakam bat ke baar par ki de kitu ki profesional ki batre janai. Ngi de ban khmi ba ya katu kakam ka bangi tre. Ngim de ban tre thok ngim de ban chutre tang dep kum gunuksa lada fitre kam ban pe ya ka safety jong ka flight. Te hakum kata kapor kan wan ha ka jimut jong perkhat jong pi bapi hak ban tre bha ya kapor jong pi mat pi hak ban tre khambon kapor. Namar ka jimbakla ka batang khendiat ru ka la ban shim ya ka jingim jong ki babon bha ki biru. Henry mentapat lada fitre ha ka kam company bar ki pha ip ban prepare ya ka way ka presentation. Teke ko dan kam pi ban bengkrek kalong ban bengkrek ya ka jingkran jong pi. Pim de ban pelut ya ka por pi ban pen bha ya ka presentation. Henry pi de ban pelut ya ka por pi ban pen bha ya ka jingkran jong pi. Namar lada pi pelut ya ka por pi ban wat ya ki presentation ki bapiang lano pin wat pat ya ka jingkran. Ngin poi sya ka benta ka baar. Mentah haba pila skau tho ya kata kam ka bapitre saka epat pindon kam kalong kumno ban pindon kam bha ya kata kapor baro unong tre ubastat uskau tho ya kata kajisha bakapor kalong ka bakong santam haga jingim jong ubriu lada phikwa ban le ya ki ba seiso haga jingim jong pi khmi bha ya kapor ban skau tho shai bha haga jinge de bakani ngan ip ya ka we nuksa laong ba shisin ha ko kapor don kata ka jing yakob odeng hap deng we usamla bat we utmen ba unu nap deng jong kini ki arngut ki bala ban od khambon teli ki deng ha ka bokut jong kata ka ski uta unlong unong job jong kata ka competition
Perkumta kila stang ya kata kajing Yakob kajing oding. Uta usamlah handa ka bor jong kajing klan ka met jong u rengkat bar kajing treshitom jong u. Utreshitom paro chisngi klem chong that wat tang shi kliman ro. Na du dang step uyai pom shi pom kumta shi kumta. Barkat ba udang or kumta uyo skau ba uta utemen. Uot ya kita kiding kumba shi kenta bar hadinang ta usong that kumba shi pho lani khat san minute. Bar kumta shi kumta uyai beteng baro chisngi. Kumta uta usamla ula don kata kajing skau skem halade ba manga ngan laban job ya kane kajing Yakob. Namar banga treshitom nado dang step ngamina top halaka kam jonga klem chong that. Renggat berkata ke bor jingklan jo ke met jonga. Henry ke ka ba pen pelayu u kalong ba ha ka ba kut jonga ta kasngi. Kita kiding ki ba ot uta utemen ki kambun ban ya kita kiding ki ba ot uta usamla. Barkumta ulai amrem ya kata ka jing rem jongo. Bat ulai ban kali ha uni utemen kumno kani ka la banjia. Nga treshitom paro chisi klem chong that ngadon ka bor kham khlain ban ya phi nga klem pen le no e ya ka bor nga wat tang khendet ro. Kumno kini ka laban long ba kita kiding ki ba pom mapi ki khambon ban ya kita kiding ki ba pom manga. Bat uta utemen usu jubab ya uta usamla kumle ba hakapor nga shon that nga shim ya kapor junga ban shoot ya uta usde junga. Bat kumta hakapor ka ba khandiat nga laban ot khambon kiding. Kane kadai karukom kabadai hakaba kumno ngila ban pendon kam hok ya kapor jongi. Ngila ban tre ya kino ki jai kam haka jigim jongi. Bat hakapor kabangi le ya kata kam ngidi ban IT lut met bat men sem haka taka kam jongi. Bat ngidi ban pelet jumut bah ya kata kam jongi. Kabanang kong ngila sngau tho ya kata kam jongi. Bat kaba arpak ngidi ban pelet por kumno ban tre ya kata kam jongi. Ngidi ban tre danang om ki ba tre shitom. Namar lada ngimnang ban tre ngin chupen lut leno e ya kapor jongi klem yo uso jong kajing job. Henry larangis ngotho iya katu kam jongi. Bat hakapor bangit raya kanu kam ngindi ban pelut jimut ha katu kam jongi. Jimut jimperkhat jongi kimde ban hair shakiwe par ki jai kam. Ngindi ban tre ka we ka kam ha ka we kapor. One step at a time. Haoj ngila ban tre shibon tliki kam tang ba ha katu ka khrimar ka ba phitre ya katu ka we ka kam ka ban sim ka met jong phi ka de ban don ha katu ka kam jong phi. Markumta phila ban yo khit yaw taw so jong jing job ha kapor ka ba khandiat ngin poi sha ka banta ka balai ngau tho ya ka rukam ha shwa ban tre ya ka no ka kam ha shwa ban tre ya ka no ka kam ha ka jing em jongi ngini ban ngau tho ya ka rukom jong kata ka kam ka bangimut ban tre namar ba ka no ka kam ka bangi tre ka don la ka jong ka rukom nuksa la da phikwa ban pen ko ya ka met jong bru pidi ban ngau tho ya ka rukom long jong ka met jong bru lene ka biological system la da phikwa ban yo ya ka borom ha ka imlang salang lani lada pikwa ban long unlong yalam ubabha pidi ban ngau tho ya ka system jong ka imlang sala namar lada pim ngau tho ya ka system pin chu pandot ka ya ka por na phi ha ka ta ka kam ka ba phi phitre Henry ha ka wei pat ka liang lada phi ngau tho ya ka system phila ban tre ya ka kam jong phi da ka jing ngau tho barkumta ka ta ka lat ban job kan don ba ha phi namar da ka pale ya ki a ka ba dei ha ka por ka ba dei phila ban job ha ka jing im jong phi ngan ai phi ya ka wei ka tips la ra fitre ya ka no kam ha ka jing im jong phi kali shwa ya da de ya ka ne ka wei ka jing kali balai ngan tre ya ka ne ka kam bat la ra fit tip ya ka jimut balai ngale ya ka ne ka kam katakan pensuk yangi bangila ban le kloi ya ka to ka kam nuksa ha ka por ba phi practice ya ka football u coach un ong ya phi le ya ka drill ka bagi khot ka dribbling drill le ne ka shooting drill bar ki wei la fi shule kum to ya ka e ka jing pha jong uta ko chung phi phimla ban long u ba tabit ha ka kam le kai football Henry la fi singau tho ya ka ta ka drill ya ka ta ka practice ka ba u ai phi ka e ka jiman toy jong ka ta ka drill te ta ka ba sup phila ban long master ha ka football namar la fi tip ya ka jing thmu ba balai nga le ya ka ne ka kam shisha tang shi phang phila ban long ki patibit ha ka to ka kam ngin poi sha ka banta ka basaw what ya ka shortcut method bonsun ki biru ki perkhat pa ka shortcut method ka long ka e ka bas new ka bangi le da ki kam to lani da ka ba pendo jiman toy ya ke we Henry M kam long kumta ka jumut basisha jong ka shortcut ka long banwat ya ka jubab jong ka no ka jingli ha ka por ka boduna om da ka lenti ka babakla shubo bantahan ong phi ban khen lang lani plus yakin nyau tali ki san te kata ka mut san bar ka answer ka long liposan Henry larangi tipat ya usen ngin tho san sen nyau kata ka long liposan pi ka ju ka answer tambah ka rukom ka long ka bapher bat da ka batip ya usin kala ban penduna ya ka por jong kata ka kam jongi sakabai ka nuksangan IP ka day ka bypass manshwa ngi mi na juwai ngi mut ban le sha Guwahati ngi hap ban yai lang ba ka sor shilong ka block sa ka jinjingai Henry da ka jingshna ya ka bypass ngi laban poi kloi sha ka thong jongi ha ka por ka baduna
kumta habangi tre ya kanu kanu kam ko bang ongi phi nado bastang tre danang ngidi ban sngot ho ya karukom kumno ban tre ya ka kam bat habangi tre ya kanu kanu kam ngidi ban bit bhai la de haga to kam ka bangi tre bat wat ya kilat kumno ban tre tang khendiat henry yo pat ban khei auto so jong ka jingjop bat habangi tre ya kanu kanu kam ngimde ban artatin ban shim ya ka jingerap jong ki we bat kata ka long ka point ka basan shim ya ka jingerap jong ki we lara pidon kam barok nangi ngidon kam ya ka jingerap bat ngimla panle ya ka nogo kam marwe ngan ya thoi pi ya ka we baki beru ki bastat barabor ki kloy ban shim ya ka jingerap jong ki we kala ban long ha ka nogo banta ho ngila ban le kala dehi henry kan bam ya ka por jongi rengkat bat kata ka jing tre jong pi ka jing shempang jong pi suki pasuki pensalai henry hendak ka jingerap jong ki we pat ngila ban san ngila ban dep kloy ya ka nogo kam ka bangi tre kibiru kibastat om tang baki kwa ya ka jingerap jong kiwe henry artat ro ban yo parlok kiban yarap kaliang iwe ya iwe ban kiu bat pansan ha ka jingim sakawe bahaba kiwe ki pan ya ka jingerap nangi ngimde ban kentaj ban yarap yaki namar da ka bayarap ya kiwe ngila ban san kloy ha ka jingim jongi namar ka jing yalang parlok bar kiwe ka yarap yangi khamtam e ban yo ya ka social network ngin poi sya ka bentak ba henry tre klem ka jing penwit hagan ogono kapor kabangi tre haga jingem jongi ngi deban penjngai lade na kita kitiar ke bapan wit yangi shubo mentah lara fistang ban tre kam kala ban long ho office lane hagi kam bela jongpe bat ngi bo ya ka phone hajan jongi bat ngim kan mau kumno ka khati jongi kalaj automatically shaka to ka phone jongi bat hakum kata ka por bonsen ka khate bar ka bam ya ka por jongi kumta nga ongi phiba phi dei ban penjngai lade na kita ki eki tiar kitar ki ba penwit ya ka jingem jongi ka man lagasngi habangi tre hagi no ki benta ha ka jingem jongi kala bande hagi kam office ngide ban penjngai lade na ka to ka jingkran lorni ya giwe ngimde ban bishar ya giwe ngimde ban bishni ya ka jinglong ya ka jingyo ya ka jingla jong kiwe henry ngide ban tre tep ya la ka jongga kamram jonge mentah habangi tre ya ka nogo kam ha ka jingim jonge ka baman lagasngi ni persyang ban sngoto ya ka ta kam jonge bat habangi sngoto ya ka ta kam jonge ni persyang ban wat ya kilat lenti kumno ban dep kloy ya ka ta kam jonge berkata kade lengba ka shortcut method bat habangi tre ya ka kam ngimde ban artatit ban shim ya ka jingerap jong kiwe namar ka jingerap jong kiwe kata ka jingelong perlok berkiwe ka pen scam ya kata ka nongrim jong kata ka kam ka bangi tre bat habangi tre ya ka nogo kam ngidi ban pele jimut ya ka to ka kam ka bangi tre ngimdi ban pen her ya ka jimut jong berkhat jong shakita ki bom don kam khaddo bat ka badon kam e ka long ban penjengai lade na ka jimbo te ka long kata ka ka jinglong ka badon hangi ka bangi ong tongin sale pat lashai bat habah kata ka lashai ka wan ngin ong tongin tre pat lashai bat teng ka por ka dan jengai bat ngin so ong bat tongin sale pat lashai henry andala poi kata kapor ngim la shuban pendep ya kata kam jongi kumta ngim de ban boteng dan lele ruem haka jingim jongi namar ka jingbo teng kan yala mingi shaka jingjot bonsin habangi tre ki kam ki jam jongi ni ong bakani ka kam ka long ka basuk ni ong bakani ka kam ka long ka bajam kan sale pat ya kala shai bat kini ki long kita ki henyo tuli ki points ki bagdon kam e haka jingim jongi kan mau ya kan bangim de ban tre shitom ya kata kam jongi henry ni de ban tre ya ka daka jing shampang sachisin ngan shiru wise ya ka jing hikai ki bangila yo nagane ka video jonga mentagasngi kabanangkong bahabangi tre ya ka nogo kam ha ka jingim jongi hindi ban pentebit ya ka to kam ka bangi tre bat habangi tre ya ka to kam hindi ban IT lut met bat mensim ha ka to kam hooj ngila ban tre ya ka we per ki kam ha ka joko por henry ha ka to ka khalimat hindi ban concentrate shwa ya ka to kam ka bangi tre bat habangi tre ya ka to kam hindi ban sngoto shai ya ka ta ka rukom jong ka ta kam bat habangi sngoto ya ka ta ka rukom jong ka ta kam ngila ban wat ya ki shortcut method hakabah kumno ngila ban pendep kloy ya ka ta ka kam jongi bat habangi shem lanangi kendo ya ka jinge haga ta ka kam jongi ngimde ban artatin ban shim ya ka jinge rap jongi we bat habangi tre ya ka ta ka kam ngimde ban bote bat ngimde ban shim sting ya ka ta ka kam jongi bar sajisen kumbang jongi phiman lagi por rengkat bar ka jinggur khu jong utrai kenrat na jong ka jing kershan jong ki bahaying hasam jompi rengkat bar ka jing tre hitom jompi im ya ka ta ka jing im le ya ka ta ka kam ba phinlong kan nuksa ka babahana ka banta jongi we ngin second do ipi hakwi bar ki video dan hadu ka por bye bye stay safe.